Hakasin ka beningkong ka Chilliangraij dorbar Khliechnong juai. Hapo ka jingalam uwah Khliechnong madi pede hak arpun rio tarik kala lingkon. Kala pynher kalama kari India ka bahe sana lai pun. Hak Khliehchnong ka bade ka viewpoint jo ka sor juai bat hayung wali. Haka ni kasngi la don lang kinongkit kam Khliechnong bat pat ba nong shong Khliechnong. Haka ni ka juk kasngi ka dorbar Khliechnong lum kerbiang ru kala rakhe ka Republic Day. Da kaba u advisor ka Khliechnong ma hame wan lalu. Ula shimya ka benta ban pynher ka lama lairong kari hayung wali. Haka jinga shim benta shirhem kinong shong Khliechnong. Naluar kata la pynher ru ya kalama kari ha office jong deputy commissioner. Bat ki wei ki office trekam jong ka sarkar.